Shwa bangin sedang ya ke khubor, ni kerpa di pi ki nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki khubor na ke jela. Ki khun Samla jong gadong Ri-Bhoi naduh ki kynthei bat shynrang ki Rangbah kilawan ban Shim Bynta Shitrhem Haka jingïamareh thong fit India run kabala pynlong dak ophis District Sports Officer Ri-Bhoi District mynta ka arpho tarik Risaw naduh Jyntru bat pynkut haduh Indoor Stadium Umlyngkdait. Ka thong jong katei ke jingmareh ka long ban pynphriang ïaka khubor halor ke jingkongsan jong ke jingkoit jingkïa ka badi ka spa ba ka jong briu ba kum ki pat ba kim dei ban hensting nrei ban long ki briu ki ba shait ba klain ba ka sarkar ha ka jaka ban penlut iki pat ba ha ka jing sumar ka yo ban penlut ya ka pisa ha ki kam pen roi bat ki we ki jing mentoy jong ki pat ba. La Shim Bynta katei ke jingïamareh da Bah MB Tongper long u ADC ke Ri-Bhoi District Bah Bobby L Nongbet u DSO ke Ri-Bhoi bat ki officer bat riu Rangbah katei. Nakaliang ke office u DSO kum ke jing penslur ki khun Samla kala samru ki khusnam katei ke sngi ba nakaliang ki shynrang ya ka nam ladu la ra do scam lang suba nakasnong paham dumu Monas bongrung haka kerdan ka baar nakasnong paham dumu bat u lapan kraw thaba nakanong kra haka kerdan ka balai katba nakaliang ki kynthei ka barisha khemdet na sokhar kalau ra ya ka nam ladu kasil daris makri na paham birthem haka kerdan ka baar bat kadaka hi kynthei na yam haka kerdan ka balai. La samru ki khusnam ba kerpang haka te kasni ki bakentup ya ki nong Shim Bynta Haka liang ki Rangbah tam haka liang ki shynrang la ra do Bah MB Tongper ubade ADC jong ka Ri-Bhoi bat haka liang ki kynthei la ra da ka Magdalene lingdo nakasnong Umlyngkdait. Congratulations, sir. Healthy citizens make up for a great nation. The Prophet hari syadikhan ni pergi ka sokar kan periksa dan sunar jadi beliau kaput nak ikuti development. Nakalaw ka jingong fit pergi ka manra yang ada jingkoit jingpa nak kali join. Setelah ini hinjari all the best pergi normal ya kan. Polisi boleh pak polisi sendiri baik organize ya. Kegiatan kedai mentah ni ka jong ni ka kecaplet semua bah mengikum ki beliau kumawai kumanga maki batwe ki beliau ni apa suatu apa fitness kalau rekam di Instagram sana lagi berkunjung ni encourage jadi banyak macam berkunjung para macam berkunjung di kota Risaw bapa bukan di India juga di promote dan encourage banyak hapan di fitness seriously ni apa jingkongsan jaga mereka paham but kami mungkin dia kata fitness kan dan juga buat kemudian nak Jyntru nak smart posting berkenaan dari sini kalau di long fit for all, fit for everybody. Everybody has to work to get into fitness. That's the reason why the Fit India Run is being organized.